Shubor nakaslem jong Nongkyrshan Hima. Ki Nongyalam jong ki Nongkyrshan ye Messi ha Meghalaya belatip kum ka Messi fan club Meghalaya kilalet bani kendo e audisi ka is khas hel su abilash beranwal ban pan jingbet nu nak benta ban penong ye ka rally ne Ïaid pat ba hanong ba Shillong ban ai buram ye uklore Lehkai ba paunam ha ka perthei Lionel Messi ubamut ban chong thait no hadian badab kani ka World Cup 2020 ki Nongkyrshan Messi kila pentip ba ka Sngi Saitjaiñ ka khatlai tarik jerliu kin sepenong ye Ïaid pat ba nakaliang audisi ru ulaong ba un sepentip ye USP halor kani ki Nongyalam ke lekin turu ekipat ba Nongkyrshan ye Messi bakin yami ipat ba hakati ke Sngi bat ban Ïaid da ki bike ni ke scooty kenang ban penthut ni ke Ïaid ke yang kipat ba ling ba ke ajing mod audisi ke Ïaid rally kan sedang na golfling ter Shapolo Damsenyong Renja Pokse Nong Thamai Fire Brigade Light Mkra bat an penkut Hamadan Malki Flash bun ya kapor ke changpi te ke jingpon lang yang ban wan kendo UDC namar na kaliang ki executive member kini elam jong ka Messi fan club me kaliang ile rai ba ka khalai trik bunai jon ngin penlong ya ka rally ma kum kadak ya ka bangin penkup buram ya Lionel Messi bat kum ju ru ya Nongkyrshan ba id ya jong all over universe ba ki Nongkyrshan namar ba kadai ka jing Lehkai ka Khatduh ngala bandong ke jing Lehkai Lionel Messi beri good jong i way barok bat ba mentang iwan hangne ka bangin wan pan permission na audisi na markem ka permission pengis tu ba ngimla ban Ïaid te kata he joi ka daw jong te nakleng disi pat ka jing ong jong nakleng disi usno man sipun na mar ba nakleng jong i kom kinang yalam ro ila pan pa ba om tang ba kadai ka organization ya ka bangi ya teli kum ki samlah ne ngi shay le ro ka charity ma kum menitu na ba ngi shay ya donate pisa ma ya ka bangin page ki konsulat kamtam ni ki ba dunah ka yot kot na kalong lingba ka pisa la kalong lingba ki janpong ki janpong ki ba ngimla syu ban penan kam ki badang ha linge thu ya kata ka bangi shay persang na kaliang jong ki nong yalam bat kunju ro na kaliang ki Messi fan club ni ya ti disiru la sung kuman sikadai ka initiative wa phle kalong ka bahatam nam ta ki imang salang bat ka jingkerman ka jong ong ba haba kino ki organization na kino ki mo ki bawan ban pan permission ngi kum ka district jong DC administration mo ni hap forward ha ka police mo o SP te nakalang jong irong i kerman ba kanlong ka ba successful mo ka ba ai jing kerman ngi bat ninyo ka permission la ai kum tahi ka assurance ni dah nakleng jong people nakleng jong aro kum ngabat kum i finance secretary jong ka Messi fan club Meghalaya te rengkat interest tom jongi maki barok members te nila urlong ka jing tang jongi ba ni kendo DC ban pan ka permission mo te DC ro pentai ka tai la ai ka jinga snok ti bat ka ni ka team jongi Messi fan club te Mynta bat rengkat interest tom jongi president mo bat kem ngila urlong ka jing jongi mas mat tang kata ka dei si Saitjaiñ ka dei si Saitjaiñ mo ba phi mut penlong ya kene ka ka si Saitjaiñ te ka jing kerpat ka jonga kalong ba ya baro ki Messi fan club mo la kilong ki Messi fan club ane ki kular mo ki Barca fan mo ila ban join lang bat ni khang bangin pen i mo ba ka jing ya teli ka jongi ka wan ra ka jing trilang ki imlang salang bat kum ju ru ya ka bangin honor mo sportsmanship bat ngin pen i ya ta ka jing long ka wai ka jongi bang yu i ro ha ki wai jala ko makir la ki wai jala jo ka jing dia jing kila ya le ka ni ka peaceful rally lang ba ki bike ki mo ba ki jing Ïaid te nga cepat ya baro ki fan ya ka bangin le da ki scooty la ni ki bike namar ba audisi ru ang ba kum tahi le ki bike di scooty kana makan pan food ya ki jing Ïaid jing yang ki ba te nga cepat ya baro ki Messi fan club sa ha wan man ban snok tilang bat ni nang bangin yo i kata ka jing tadi bat ni nang perkat nang ne shmat da ki wai sinjam pat ni bangin le ki nang salang